Shubor nakaslem jong unong san hima. Tikidan em kino gijing pelapat hau neu mau kan thei. Ha gajing dai bat nu mau kun thei kalong ka bas ngok sen ei hadu kata ban yuthu ya ka khana chung nu mau kun thei ong ba kata gajing lenti chung ka dei ka por ba ka armen ka khlem yo lat ban khai ki khon ti kum ba kalong menta kini ki khon ba ka pun ki sa hadu menta Ni ki khon mo? ha ki ki khon ba sa hadu menta ka khlem yo ban kha namar ba kadan ki sha ba thong ki nong shun dala poi kini pada kala thia am long chu ban ki ban ksar kala don ka chi te bat kini ko ban ai jing sakri yo khon mrew kalong ba tong in thia no ni hi bat kini khon badang kharo mni le ngin thia lang ha chu por. Kumlay pik polok sa sing ipidang subay pi sa ka program ka jungi mga gibilong tu bolong ipidang subay pi sa ka program ka jungi ka balong lam chupi da unong san hima tu polok matangi don hangne hapok snong lynching hakabang iwan ban pin chupi ki pajba abai de bu ni umau jingking ubahe ta makane ka snong lynching tu matangi don hanne sitang liti but matangi don hanne bad i sodar snong nanti assistant sodar snong but kini ki nok snong ki ban yalami ni sakata ka jaka bodon utau mau jingking but ban poy kan snong ru na Shillong kasimpor ba 100 kilometer ban poy kan snong ti kumni hingin leng no sakta ka jaka bodon tau mau jingking ubahe but ba ni sayo ru kajing batay na kinong snong bar kum juru na usodar snong jok snong lynching te ba phila ban yalam no ini sakta ka jaka ya
perlu kema pi menengal ong bangin wan chakane ka jaka ka badon uni umau jingking bajrong tam tematang ila don hang ni ka jaka badon kini ki artli ki mau jingking tena kaliang jonga ngam tep launi udai umau sindang ne umau kan thai tingin i haki nong sok snong ki nong ilam snong makin batai ngi spang uni umau jingking tikindia dengan ai kejupi itu kan ekor hakane por gidon ngi ya urang ba snong jok snong ne cheng kata uba invicorate longsiang hak jok por gidon yu assistant rang ba snong uba Joshua Nongrum nata u rang ba snong barim kata uba Raison Nongrum ubala ai shibun gaji shakri hakane snong haki por gi bamchwa ba jok por uba dei u nongseng jok we ne ki kun tem kata kesur na nong kendong ba kerteng ju i ka dei uba Raison Nongrum ti ngi ai kubleiru yau sordar jog right linching uba once lempor es linchiang blai don lambat ni hak dekapor pakum juru yu skatri jog snong linchiang kata uba ai lat lang surong bar kum juru ngi ai ka kublei ya ki nok sok snong jog nek snong linching ti kum ga jong ina kapor klam na slam bar klam na tu kapor kum ni hingi nyo no ya ka jinge kran ga jongi bat kini kinong elam snong kublei shibun rang ba bodom borom boro kum juru kinong sok snong ni ai ka kublei namar ba pilak plak por nam takani ke program ke jengi ba pinyo ban batai sik ba habai dei bat ki ni ki mau jiki yang ki badon hakani ke snong ke jong pi tiba kende pilan batai kanu ke jing jrong ke jong u bat kanu teli ki paya ni ki mau senrang balapan bat ya u ka jing jrong chong ni mau ti ngi sukanya tat kan long ba sau pho metar ei sau meter ba sau pho metar ke jing jrong ta kalau bang persang ban theo tai ni bentai ba ngi rei kabat kat kum ngajing kimilen ti jingi kalong bala da cia bangi la banti ini kendok bala tap le sim kham chorong i kataro handa yang matangi iswa kum ni kum bagalong ti ngin sai pajiden ya kata bang hi banti ban la padu kanu jingi chorong handa yang matai kat kum jing thau antat jingi kalong 20 meter ti pilak bani tu kendiat uni udu mau sendang na kentai uni bangi yang mata uni de mau senrang hoi ti mau kentai udon station neng kendiat tang ala 20 meter nang ni udon mau kentai hoi ti hatu don em ki jing ya thu khana ne ki jing shampla ki ba ki temen ki je thu pateng shapang ka jingbu ya u ka jingi thu khana inu mau kalong basung melung hodo kata bat ka basung telat hodo kata ban itu kata kalong ba ka jingi thu khana kalong shwa jingi kalong ba kani ka wa ngot bat ka wa song kini ka arsali ki wa ki ba he ti kini ki wa ki tengku lang haden be ki tengku lang kadon ka ji ya shrut paramau ka wa ngot baru mau wa song ki kini caka kan wa ngot ru kwa ban song hang tu mau ba wan wa song ru kwa ban thiang tu ti kemi ka ji shrut ndalai tengku kini ki wa te long ba kata ka ji shrut chungki kala don ka ji ya le mar kan ti ti ni mau jingking badde na maru dei we mau phalau ba song kurim tika kurim jongu ka yam ka pai donut ban yu i ala jongu tengah bau sha le ben ni ki we pat ki mau rat ba ti kum ta kala khro yu ka ba ong yang ni mi no nang ni ka jaka ni le wat no jaka bari jaka ba bom don yu i bangin lai na ka chinge khnang ba ki khon ki ti jungi la sha le singi kin im suk im san te la ong ba ha ka ta ka nya len ti jung ki la ya min min na la ya ki wan kiu biang chawa song da poi song ki lap ya ka we ka tanat chang wa song ka ba kerteng ka wa si wa si te ki pan chakai kini ka wa si da ka ba ong shalem se bangin rung no chepi te ka wa si pade ka ong pech ni ngawan ha ka chaka ka ba wan ngawan ha po jing khmi jing pech chong ka shnong len sing ka right len sing te la da phi phi trelang bat kini ki shnong te nga kloi ban sha to ngan sha ngan ya trelang ngan ai ka ba bhatam da ka ban ta ki nong shnong la da ki don kam ti long ba la yai len ti jingai bhan da la poi ha ka ta ka thwei hawa si ka ba he ba ha ka ba khot ka wei yong ti ha ka jing that ka jing trem bo pliu la kwa ban thi ano ka lok lem long ye kren shu ong ki noi thu khana ni ki rim gi jungi kong ba ka lok kala shu or kala yar ba kala pang pan chaka ban thi ano ti la mut ban thi ha wei yong ban ai lat ru ya ki briu jungi ban yai len ti mar chaka wei yong de chaka ba yai ba ki no rep na du ka por man dai hin thai ti long ba hadin ba la mut ban thi don wei mau rat ba ba yang na si yang ka wa si hang ta hawai yong uba ke kerteng ke chung de mau rangching uba he uba chrong ha ta mau ta bom de mau jingking handu bu shung mau ba kum tu ta pa de la shong la pa hang ta hai mar yo yo i la berngem bersit bet ya mau jingking membit ban thiang tu la da min thia ngan kedia ya ka sengkai jome ngan panyap itu kalok jome balong ba ta kamit mau jingking ulai phat biang jar kalok kala yam kala karpat yang yelek no te ong inoi thu khana kata kapor kir mendai jungi kiyo sngeu ya kata kacing yam briu ko besir khaya ka wa si hata hang ta hawi yong anen bla yo seo kata kacing yam teba ka to kapor pade dang duna brium dan bami kinore bapli kita duna long ba
kila ya min dala poi hawa mesti ha kila ya cheneng nak ta wayong hawa mesti kila lap ya tanap chong kini kawa ka bang yang mentang ti kila kerpat kini kawa shalem se bangin aja kalem se bangin yo thia kini kawa pada ka ongkum ni ngadon ceka bari ka bakinong syun kinom la syu banwan namar ngalong ni ceka ngami ni ceka bari pha te tang kawai kular yang ba la nem bo kun men rum penon kam yi pi ti mau jingking ong ngin cha so bha yu kun men riu ti kalok kruk ong ngin cha so bha ti kum ta kilaya lalap ni ke caka hang ni kar bede di kalen tiba ka ba kibriu na len sing kibriu ni kiwei pat ki caka kham tam men dai men thai kieu len sing ka dai ku ei ni kieu ki bla he tam nu men dai men thai kibriu ki ya len ti ni ka wa ke don bawan na chantia don bawan na kaleng so dong ki ya ti ki hab yu leng ba chu nu mau ti la ong ba nadu kata kapor kilai thia suk kencai hang ni ringkat ke cing ai cing sekuri ke bapura ya kinong song snong ge jongi hadu mentam ne so to ta khana tikinda pa phila bani thu hatu kani ka jaka kadai ka ba jupanan kam na ka benta ki kinya ki khriam ne ki nyam snong ha ki porhan dai kat ku mecing bana jongi kamdon kata gaji thu khana ban ong ba hang ni deu mau la nyam de re namar ni mau ni la ban ong bom de ru ba long permanent bit na du ban nang long ka prathai han re kat kum ka story ba ye thu ki long shwa ka long ba suwan phat we ru ba pli hadin bangalai thu menne ba dung ke chi ale mat kan ti ti na kata kadau kamdon kono nu ka knya ka khriam bat kene ka chaka ka long light load kamdon kono nu ka knya ka khriam kamdon kono kon le yam ko lo kom re tang ko we ka long ba ka ching don nu mau ka de ka ching kar khui ka sino tembo kani ko ka badon ni ka kani bandi er kolong kini ko baro no sno setanat ha bandi kini ko namar kani ko we ni ko ka khoj tam ka bom don masi don belang ki ban ya na sus jong karo ka ya kumba kalong menta ka khoj ka snor kalong gumni hi baro saw yo tiba phi kindian mo kumu sordar jok snong len sing ti phila bani thu kindian hatu kinong sok snong mo kidang penun kam yu hadu menta ne ulakan latang ka caka pensana hadu menta menne ji de badu mau kinong sok snong ki ba don jakarep sekini ki jaka kumut kidang penun kam bat yau neu mau ki bade banyak lenti ki yai sumar man ga por mar ba ka jing kam jong ki galong man ga por ya du menta menne kumut neu mau dang penun kam man yai man cham na siliang ti phi na kalian snong hatu phi don jing thumun em ban pen badan yu ne la ne ban kier bakhnang ban la ka jing mat saw ne phia mut ban ie be kum ne ko bo lo chi dai began ni adu kat menta na kalian jong snong kam don gunu ka jing thumu ban wan ra di jing tei ba thamai kat kum jong menta ki jing tei ban ne rai kum bala kar khu da u nong thau nong bo na menta ka snong ka jong ni bangin yoi bu kum nu mau ban wan ra ya ka nam bat ka buram jong snong kum balong menta ka mut yau nu mau ngin e be kum baulong ie be kum baulong ni e be kum tu kum nu ka snong ka pene pensa yu hatu ka dorbar snong den sing ne na kalian ka tanat tourism ka don ni em kilat kilenti banda ban maromot yu khnang bo on omjat ne khlem adu kat menta kadang dai be tang ka jing pe jing khmi jong snong na ka snong ka sim kha adu ka ta nam taban penne pensa ya ki bala kar khu di long swa e ka snong ak ji dai ba badu neu mau adu mentang mena kemut kada perking adu kada kata ban pom ding bathar ban pen jot pen prai ki jing don jing em jong ni ka khaw ka ba don neu mau ya adu mentang mena nak le ka snong ka sim ki sencham ki ba kham tenge ban perking ya ki nong snong la ni ki wei pat ki bawan sa ka ni ka chaka ban kanom long ka nu ka jing wan ra ya ki jing chabo la ni ki jing ta ya ka mai mariang bat kham tam yu neu mau ban ti ka don ni em ka dor mo ka ba ni haban siu ya ki guide ki bayalam ki brio sakane ka jaka adu mentang impat don kanu ke jing bu ya ka dor agak snong namar ba kadang yele stom kumdu ban penbit penbiang ya ki jinon kam jong ki bawan sakane ka jaka adu mentang mana impat don ya ka jing perkhat ban bu ya ka dor kamu ki toris la ni ki we ki brio na ki we ki jaka ki la don bon cash ni jaka ya don ki don ki perlok we ar kumtu ki ba ngia sotanat ki be kami tu don we ar ki ba kwa andre ki bobo na din ba la saprang kumtu ke chi dai bat ki video nam ta ki we pat ki channel te ki bobon ki bala phon ni ki perlok ki jongi yang a te hadu kan tang impat ong bangin pat la ban sai ki bikin wan sen ki jaka namar ba ka song kadang bun kam nam ta ban yang ya ki lenti ki singkin ya ki jing khoj ki jusma jong lu ma
Ti gumbakan nutronomi yang ai pila ban batai tidak gumbakan nutronomi yang ai kidon hakan ke senong ni. Ka senong jongi hadu menta kala don si saus pak khat ari. So sepakat hari. Ti kebiang ni am ka surok kalaj ke umbam di Kibiang yang lu tu. Ti don kan terlipat kini ke school primary lani secondary hapok senong nam benta ke puli dang li ke kena. Kidon South Ligi LP School. Kawai ka secondary school, but kawai ka upar primary school. Kidon hapok ka? Senong lagi. Senong ni. Ti ki homestay pat kidon em. Senong ni. Ya mesti hadu menta ki padon. Henry nakaleng senong ki don ki ni ki no senong ki bala penkhel pa. La don kam lagi beri banwan ai training senong la ni. Kini ki ba don kam ban sang ni kemut ki yo ba ya ka caka ban sa. Kemut kam padbin padbiang ba ki yo ka bam gadi Henry ban sa kemut ki la yo caka. Sa ki la yo ba. Tiba kendiat mungkin pai yang sepimo ti pila ban batai yo le si hajan jo kan ni ka caka kidon em ki bagi shat ki pan. Hajan jo ni ka caka kadon ka ksat vietnam bah. Tang bagi ka ksat kalong ka khamhe ak poliur. Ka poliur long internet bah ka he. Portalang ti kadon tang ba ka khamren. Ka ksat ti ka bajrong badi internet bah ka caka bahap ka ksat. Kadon ka ka ba khoj ka ba sngur ka bai bang i hun sha hadu kata-kata. Ti ni sotanat min sai pet sibet marwa ka ka ksat ti ka ba internet ka cipet chungi. Ti nang ta pada kalong ba ka la jrong. Bat kam da jengah hiro nang ni caka. Tengah terangin saya lek baca tangan ngin ingin saya pet ingin saya keren sampai di kota Akshan. Tiba ka ipat kata ka message lane ka kubor nakaliang ka senong jo pisik pai ba. Nakaleng ka senong ka jongi ni kwa ban ai kubor sik pai ba. Nadu menta kemut leng ba ni ka jingya kendo bat pi. Te ni kwa ba ki pai ba kin tip ya ka jing don jong nu mau bekerpang ka senong jongi. Bat nakaleng ka senong hi ka ai cái jing kapai cái jing kerpat ya di pajba no sosnong jangan negeri kesib iki jongi bakin ai cái lang bat ni kesnong ba nang ni naga ni kapor ka bamta ka mungkin tip ya kan ga jing don jong ni mau ban om tang ba kin nget ya ka ai ka bangi ni kren dai ni kwai bakin sakhi dal chong ka khmat ya cái jing don jong ni mau ban naga snong hadu mentam ne ni pala ban pelat ban sya ikne ke caka bakin wan nok breu la sali sini andai nakaleng snong ni seyok ban ai tip hadin mingla da penbit penbiang ni dai lek stom menta kat bala ban penbit penbiang ya ke cidon caka ban kiwai pat ki caka namar ni setho ba hari dai tang niu mau kidon kiwai pat ki caka ki seyok ni keren sibit te bat kiwai pat ki caka ki baran ha gini ki caka lum ki balong viewpoint te ngidang penkrek bat ngidang penbit yang menta tat ada kata kapor ke ba naga senong kan pa ya ke jintip bang la sya ya ki pai ba wan sekene ke caka ting kerpat ki pai ba kin ai ki citra lang bat ni ke senong dak bagi nuan sekene ke caka bagi nuan om bagi nuan ban wan rai ki nu ki benta ki ba wan rai jing ngi ke senong an rei ke badan kam kolong ba bagi wan sekene ke caka kemudian ai citra lang bat ni ke senong nang ba kan long sya ke jing ku om tang yang ini senang handai ya kiru bagi tip bat kiyo i dalam jong khmat ya ke jing don jong nu mau ba ni ku senang hing la don bok ba bang ba ke jing ku ke jong nong bu nong thau nam ta jong ni ku senang beng yo ya ka nam da leng ba de jing don jong nu mau hang ni te tang kita i benta ba ka khubor sik pai ba te hadu menta nak leng senang kat balahi ni kwa ba ngadu gi senang gi ba marjan ki karaj nang ta kiwai pat ki tranat sorkar ba ni klai bani telang ha nu benta nak benta ban bit biang ya kene ka kam ya kene ka kam ka ba ni komisionang layo bandon yo kum gini ki mau don nam ani ki mau sa nam ya ka ba ka sinong hi ang ni sakmat nget ba leng ba ke jing ya kendu bat phi mut kan long ka jing khu ya ka sinong ba am tai ya ka sinong dai ya ki sinong ki bang marjan ba ya kene ka than bat kene ke konstruksi ki jong barau kita ngini ki benta besul ti haga juga por hadin ka jingkar pat red jong ni mau jingking ya kene ka wa shalem singin ngin bori no mari lok jongai la touch bapalan ti long ba ka ni ka wa pade kala pediang sobha bat ko ong ba ngi kular ban sha ip la da pi ai la yu kun men rew to ngin ai lat ben ti ka jingkar pat yu ni mau ko long ba
lada long kebala piru ba ailat menginyat kenang bagi nongsun kinom lap den ban bot ini lada long bala long ni amba pin sange no sipor ban yat lenti uang ni mau ya kini kawa tikini kawa kalau ngin le ya kata nak bentaban bo ipi ka cingsingan te long ba hadu benta meneh nak kata caka ka mau cingking umut ban thia aning kong ka ka jano bat ka jano kami indak la sisteng lum ti hadin bau tau mau ringcing bau mau ba berngem ban penyap yunu mau hadin bola wat yunu mau cingking unum lapsu nomor ba ka kalat ngat no ka kami pat kami nang ni bat ka ngam no bat kinongsun kinom lap lentisu ndak kila persang ban wat yunu mau nomor ba ki kidon kacing sengau laban kacing sengau bisni nomor don la kacong kurim handai kini ko umpat de nomor kacing karpat cong nu mau ko uong kumne sosne se ba piru pet no nang ni wat no mi su nang ni yo i ki nong sun jonga te kini ko ka ngam no sepo kin bar kata kacing ngam jong kalong hado menta mene ka ngam sa mo kami inda lai kendo wam si kami bat na kata kacaka ba mi kaca no kaca hado siteng tip Tendal po ini, lapo isteng tep pinom lap lain otang apor liur kum to bah hande por telang kaca ti naga tagadau kalau ngecing skanyu ni mau dai namar kecil trilang kan ka bat kar kum ngecing karpat ni mau kata deka story ban penat susu kai bagi tep ti matang idon hanu mau jiking mau jiking rang ti pilong mani lampat ingi sa chau tau mau jiking tai long tak le lang poro ini lek not sa stai mo ale ini lek ya bin ni ya bin ja kadon jing pelai yang tu mau kadon ka se thuan tai mo private parts kan ni mau kon thai mo tu diu kun bo pun khlem yo lat ban kha uni de khon bo pun hai khlem yo lat ban kha mar sepo ba dai kadon ka chimbun ka tai secret parts trong kon thai ti perlu ko mapi mentang idon hang ne hau mau jiking kan thai mane ka tu bangi yang hante bangi kren uri mau jiking senrang uni par uri mau jiking kan thai ti kadon ka khana ru abai dei bu uni mau jiking kan thai tingin i i sordari berim ba rison nong rom bain batai bai dei ba kata ti kidan em kino gijing phala pat hau ne mau kan thai ha ga ji dai bat ne mau kan thai kalong ka ba sngok sen ei hadu kata ban ye thu ya ka khana chung ne mau kan thai long ba kata ka ji lenti chung ki ha kata ka por ko ja lenti long kan ka ku ne mau kan thai kadai ru kapor ba ka armet ke bapli kadai ka cing snus nei hadu kata kumangalai thu ha ka story ha mau sinrang dengan suat hanu bangun thai long ba kata kajian lenti juga kadai kapor ba ka armet ka khlem yo lat ban khai ki khon te kum kalau menta kini ki khon ba ka pun ki sa hadu menta ni ki khon mo ha kini ki khon ba sa hadu menta ka khlem yo ban kha namar ba kadan ki sya ba thong ki nong sun dala poi kini pada kala thia amlong chu ban ki ban ksar kala don ka chi te bat kini ko ban ai jing sekri yo khon mereu kalong ba tong in thia no ni bat kini khon badang kharo mni le ngin thia lang ha chu por ta ka chu por ru kini ma kun thai la dangin pe chepo ini isya kita ka benta kan thai kalong ka secret parts for women private parts ti kidon lut ki benta wa chinglong kan thai ka bau bleu thau kun man riu ti nu mau wi srem kum tai kata de ka story ti hadin baka ni ka kan thai ka lai thia kalong ba ki lai thia bi marjan nomor ba ka mau kan thai du ka teng yo be nong sun yo mau senrang ru teng yo wan ki nong sun ban leben jaka ti ki lai rai bakin thia no hajan ti sutanat ba ka ni ka chakaro ka de ka bajai lenti nang thiru bajai lenti na ka batai ki nong song kata ka de ka ji chu khana ba che de nu mau kan thai ti ko pi ong mane ba kadon ka ksha dei hot jan ti pilong mane lami sa chita ksha ya nya le chaksat mo ka de ksat bitanat ya nang ni mo ya tu ka korteng jong ni ka ksat nong dukhi bata kadang ka story khindia ta ka chile ka korteng jong ni ka ksat nong dukhi nomor ba ka yami lang ha ka chu ka chaka na ka chu ka nau chu lum kami ka nong dukhi kani ka ksat nong dukhi bat ka waluria long ba kani ka ksat gidon ka ching ya shun mahaman chwa kita ka waluria bat ka san nong dukhi ha ka chi ya kani chaka ban tu ka yo lat kani ban tu neng kong tena kata kadau ki long chwa ching gi ai no ka korteng ka ksat nong dukhi mar ka de ka ba dukhi khat ban yo kani chaka ban jai neng kong te ka waluria pada namar bakam yo lat ban jai nang ni kala jai no sakoi pat ka chaka tiban sumakan ketebian pa kalong babit na kemai ban sum ban saj ban jingi kat ba subit kalong ka ba laj dun na ki ki penuet kamdon kalong no cing thut kamdon no cing ting kismet bar kare kum ka ba khoj ki knang cingpang kindon tabun ba ki prasnong ki di ki bam ki pendon kam bat ki sum ru
kum ta tertel lah bagi don kam don kono tiang tetin ban don kam ni ko tu ba kan tuli ki ksat ki don kan ni jaka ya mentai akan ke sak don kani hang ni ulum ki don ta kan ko wai ke don sakawai pat ke jaka ka ba kip khot silam di kata kam paci nian nang ni di ka kam chan na surok la banong re nang ni kam paci ki ipade ki ki jaka mo ki ba kam itana lani ki ba ya marjan ba kan ni jaka kaban kering ya ki toris kaba idon saka krem ni kaba ni khot ke krem pubon idon sa umau kenya ti umau kenya o saudara chungin sabatai siben namar bade umau bakitnya ki krem mendai halau lendo lencing bakiong ti hal tau mau pinti pla ki pla sibet kadon ka suki kadon ka meat ke baki mensua ke kam ti saudara kadon brom chungi in sabatai kata siben flash bun ba aklai piru te perlu katu ngilapoi sa kabukut ya kan ke jekreng ke jongi bat kina ba snong ki barem nang takum juru bat ki nong elam snong bat ki nong snong habai de bul mau jeking ba kum juru habai de ba kan ka kshan ingi skai ba katu pilayo jikshai habai de bat kan ka kshat ba kini ki mau jeking ba kan ka snong pilada ki don pada jo piru ki ba kwa banwan sa kan ka snong pila banwan ko bangal ong mane ba ka jangai ko ba 100 kilometer na shillong man po ya kan ka snong ti kublish bon kublish ajar ngo ise ko do biang ko ka por ka ju ki program kan ka ju ke channel ju ki nong san hima kublish bon ublay ko kui pi baro kublish bon